Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasinjuk Yakabalatip Kumkari Khasilan on a Forest Walking Scheme Association. Kalashim Yakarai Ban Pentray Kamno Yaka Walking Scheme Kabalongkat Kum ka State Forest. Halor kani ka khubor tungin yasngap ka ay kabana kalyang kinongkit kam jong katay ka association kidon ban pensyay. Ngai kublai ya pi baro ki bapet ya kane ka program ka jongi ka ba ngi mentang idei ki nong sedang ya kane ka ta ka wei ka association ka barang thmai ka ba ngi dang sedang hang ne apo rikasi jongi kata ka rikasi Land Owner Forest Walking Scheme Association ka ba ngi la ai ya ka headquarter ka ba hang ne hasidong kli mauli jongi kane ka association menta ka stang kala trikam ya kane kinong trikam ki baneng kong ya kane ka bang ki badai kinong stang jong kane menta ngidon kumba khat somut ki bala deble ya ki cloud jong ki kawe pakawe lingba ta ka jingwan thau bat ka jingwan le jong ki breu jong ka district council bat jong ka forest ba pin kam ya su thu ba ka association menta ka sim ya ka rai ka ba ta ka we ka jingmut pa nadu menta kan stang ban pentre kamno ya kane ka program jong kane ka working scheme nang ne sekmat pade halor jong kata ba kino ki ba kwa ban le mai la ne ki ba kwa ban le ban phale kumbale lam ki we kin saya kindu ya ki ne ya kino kit kam jong ka sang ki ba kin le ya ka badon kam ngakwa ban pensai kam janai halor jong kane ka jing thmu jong kane ka working scheme karena ka working scheme kam simdei kanu ka scheme ka bayat ya baro solensar ki badai hapo jong ka meklaya lada ubru simet plane unu ubru kayat betang ya ki bru ki ba don hakane ka sion ki bala deble ya ki kot ki sla ki bada penbiang nadong syadong ki badai kat kum ki kendon jong ka ne ka working scheme ka ba ka sion kala de kalau kibala dia belum lupa ki member rapok kasion ya ki wipat kamdon jekit klik lada ki yok ne ki yok lada ki le tunu ki bakwa stang bakin wanrung bat ka asosian kan ya rablam halor jong kata ban penbiang ya ki jing dong kam barok halor ka jing long jong ka jing temu jong kanek asion ka kamdon jengkit klik ya ki wipat ki nong pomding ya ki klaus simet jong ki bru like no kakit klik baik tang ya ki member ki badan hapo jong kasion ki ba lada don kinu lada ki ya kun ku kinu kasion kakit klik ya la ki bru la jong ki badan haka group la jong kum ki bru jong ka kum ki member jong ka re ya ka jing pom pathar ya ki jing pom ding jong ki bru lada ki ya kun ku bat kinu ki kindon la kinu ki jing kasion kam don jikit klik rukan halor jong kane ka jing don jong kane ka sion ka pet tang ya kine ki balale ya kane ka working scheme ya kitu ki bapom namar ngin kwa menta ba kino ki bapom ding baru kata ki don laki dalal kine ki dalal ki wan ban kro yang ibat ki lakhen lupa ba ki yo maki ya komsion sampai mentapat hakane ka asosian ka pintre ka makaya ki jing don jong ki klau ka namalatit kana ka klau jong uta ka don kata hektar ka klau jong utuwe ka don kata hektar ka kum kine ki list ki badon hang ne nilatip lupa ka don ka no hektar jong kine ki brew te nilatip lut bat ni tip ya ka jaka jong ne ka sungdor kata ka jaka jong ne ka sungdor kata bat hakapol bangi di ya kineru ka asosian ka longtang ka linti ba kan pen yarap lemba kan penle ya kikot kisla ki badon kam jong ki brew knang bakin nom sya pentut halunti hakayat ka yang jong kitu ki try ding ki bakit itu ki mar namar yo le se bahadin nang ne kan penre kam ka sarkar ya ki kendon ban kang pom ding tatamut pinnom yo ban pom ki ding tamu tang ta kan ka sion kala ban ya kren bat ka Forest Department bat ka district council namar ko don laki jong ki kot kisla de tang kata ka badon kam ya ki nong smart cloud we ka jing mentoi ka kong santam kino ki bakwa ban rung ha kanek asion kalong ba
Kane ka asosiasion kan yarap menta ban pin register kalong kum pin register yang itu kijaka jom itu sya ka sorkar. Nomor ka sorkar menta ko itu sunan bat ka district council ko itu bat ka forest ringkat bat utu try ringkat bat ka sinong ka along ka jaka ka ba along ka ba janai pala. Bat menta ka jingdon kam kalong ba kijing mentoi ru pio menta kijing dam kamro kaba nomor kamdon jing kata pang kata ka bayadai mar bersih kata baru kibreu ki ong ba let's say ngida aino ngida penya tengku bat ka forest kan kamduk itu jaga kre kamdai kumta kamlong kumta kamdai ba ka jonga ta ka sai ka jonga nomor kane ngin habda theu ngin habda wo ngin la ban klim ki jaga jing kibreu pat nama katkum utu uput usam bangi ngila theo da GPS ngila penbiang na dong sadong ka along ba katkum ki put sodong kitu ki mau ki bangya thungi ki mau put sodong katkum gitu ki jaka ka along ka jaka ka jonga omla su ki wei ki ba kindang tutla ne abang ni form ya kane asosiasion ka long ba hakabia day bat ka jinglong jong kane ka juk ka bamenta bangin penne pensa ya ka mariang. Day na kata kadaw habang ilapeg binia ya ka jinglong jong ka mariang labun ki klaw ki basinlan. Kumta habang ilap wat jingtip nang nagtay nilayo pa ya ka jingtip ka ba kam janai pat niyo lengba na ki officer ba ki ong ba yat lengba da kata ka scheme jong kata ka working scheme but pinsa yo ya ka jing yarap na ka sorkar bat kan ai jing yarap lingba jong kita ka baitung ita ki ya kita ki ding ba tung bu jui ha jaka jong kitu ki balapom kan ai maka ya ka baitung bat ngi ki try ni long ki bala yo nong palat namar habang lapom ni yo ya ka baipom ru ni yo pisa mangi ka baitung ru ni yo mangi teng ni tung ye khaw jong de nomor kane kamdon jing ta am kamdon jing wit am nomor kanu ke por bangi pom ka sorkar ka ai jing bit bet pat ka chupen le bet tak ni tak ki making jong ka ba pide ban pom tangkat kine ki sas ki belabiang de tang kata ka badon kam a kentur kindiap ya kino chom sinong jong ka rikasi jantia mo habang ni mentangi dei ka asosiasion jong ka rikasi ni ong ang ne rikasi lan onar ki try jaka ki try kendo jong ka rikasi bari jantia ki ba don hakano ka benta ki ba kwa ban sim mentawang ya kane ka program ni kentu bakin wat cingtip na ki breu jong ka asosiasion la yo sekretari ne chairman ne la ne kino ki member jong ka asosiasion bakin ni batai prisailam halor jongki bakin yarap lam ruyaki kumno bakide banle kum bakat saungut kiba krim kibangin sedang ban pentrekam ya kane bat ki badangwan penyesok menta ki don sa kum bakat kendai mut bat menta kane kana ya saprang na ken bakana ya saprang bat kino ki bakwa ban sedang ya ki klau ki tap jongki bakin suk kenang bang kanya tingkat bat kitipi kanya tingkat bat takabas tit ternam ya kiding joki kin sobhaban le lingba jong kane ke working scheme namar lada kim patle ya kane ngatharai ka syam jing ya ki bakin claim ya ki scheme ki badai jong ka forest namar kane ka yak tingba da ka scheme habangi pom uwe ni dei ban tung spotoli kata kadai ka rule kapala pemi da kasorkar India nadu kisnam ki baladak to kabar kalong ba ngindai ba ngin supom patar namar kane kalong ban penne pensa e kamariang kane ki kindon ki ba ngiya jalo jong kane kalong ba hapor bangi pom ru ngin habdayo ka jingbit na ka department na ka forest department ringkat bat ka district council kabar kan hap ai jingbit yang ni iwe barok bat bangin yo ban ngindale ya kita ki making nginda to nginda maki kita ki dingru kat no tulingi de ban pom bat kan no tulingi de ban tang pensa bahkan ya daya ka jing lengkut jongka kendau ki siap jong ki kau ki tap kaban penek pensa ya ka jing long tengan jong kemariang tak ka jing ibit jong kesorkar
jong ka forest department bat jong ka district council kumta ngilale kine bat ngilayat menta sakmat yakane kam bat kikot kisla kinadong sadong kiding kitipi ki ternam kinadong sadong ngilayo ngilastang ban pentroi kam no mentabat ngin senang yakran mentabat ka forest department bakanang pendep no isai kiwai pat ki benta ki badon kam jong kabayade bat ka forest bat na tharai tang kine kentin